O Presiden kan PCC uba Vincent Chipala ulakam baka jingduk kibreu menta la jubor ba bat kireus pa tangki katokan ningut kibreu kepada ki high level ka NPP habakran chikalat sai kubor uba pala ulong ba ki kontraktor ki baduk tam ki kontraktor jong ka NPP hi namar bagi yok kam handai ki yok bil tang kitu ginong ilam ka NPP ki badan hakasal ke ki badan hakabor Badan bahayang hasam jong ki menteri sokal ane kita ki high level ki okam bat yo bil shat ula ong ba ki we kontraktor kamrit ki baya jengai bat ki minister ki MLA kim yo bil AA bat kapisa ka sulait bai tang sya ki high level ke NPP bat kam ya sini sitai bat kani ka wanra ka jingduk ya ki pai ba uba palau ong ba jing pera padang baduk bat berus pa kelajur bah menta hakani sokal bat hakani mentalai kiju kibreu ki supply mau ki supply ding supply siap supply doblat bar kiwe ki mar kim ailat pat ya kiwe ya kespa ka jela lakit tangki katungut kibreu neki high level ka NPP kat ba pat ba onang duk uba palau ong bagani ki jinglek sukal kala kata ya kiwe ki patrikam namal bekim yo pisa wat bun ki basa aram namal bak sokal kam simla pelaj ki pisa kat ba kitu kibreu spa kenang yo siyo ka jingduk kibreu hang jela kalong haduk kata-kata ula ong ba pala na kadau bakani kesoka ka sunyon bat ka plejingut tang kumno ban kamai spa na kapisa jong upai ba asal tu iba ka mut jong pai ba kantam hakani ka jingduk ki jai brum ta kala acor ba ki bru spa kala spa pala example bande po peludi ki bru ki kontraktor ki beduk tam tadi ki kontraktor jong NPP nama ki kam ki kim yo payment tang ki NPP ki badon kapor badon circle kum ki bahin asam jong ki minister lani ki tang ki to di ki baki om high level to ki kam ki yo payment ki we kim yo ki baduk tam ki to ki kongres ni lele ki kam yo jam ni la duk lepah dengan om re teka jing perap ding ki baduk bat ruspa pla chor plat ka pisa kam circulate show menta example benda kayak kontrak kabade ban yo chia jarmut ki bru la yo no tang hek chi khasan artumut ki bru ki no ki kam ba de ban yo nang no menta ha ki tre kontrak ki don kam keding ki don kam mau ki don kam uciap we bru supply ding we bru supply ship we bru supply mau temut ke distribution of wealth ka don re ha kene sarkar menta kijo ki bru supply mau kijo bru supply ding kijo ki trop ke jongki kijo ki bru ki bele hadong tumut ka jing yo ka jing kot kala concentrate no tang si caka kayo kam ka jam menta tang example pin i ka development ki ong ka don menta re ka don tang konsensi jong ki minister pin le cha konsensi jong deputy chief minister juni na bande na pun ursla ni na wajer pin i ka don pa ka development pin le pa cha konsensi jong ki tu MLA ki ba myo minister la de na ka parti ro undan ki bru jong ki cencar ba tumut ka spa ki wan ki kit tangkap to kat ni kumba long menta ka revenue ba ka sarkar ka de ban yo ka de ban lech ka sarkar kum ka royalty ni kiting ka royalty no mau ka de ban lech ka sarkar ni lech pla jong tu ki bro tumut ngimla ban upgrade ki school ngimla ban upgrade ya ki PC lani CC ngimla ban I development ngimla ban sedang new projects namar ba bale ka revenue kam don menta ka ba ki ong ba tang ka ban sim kalon bat manswa ha kapor dang don ha ka kres kapor kalon jong ka Meghalaya kalon 6,500 crores roughly tementa kala por 24,000 crores biki sim loan tementa kibru kin bon kam ha ka su loan ban ya ka ban ki ong ba ka de ka long term loan re ka loan ta ka loan ya por sim loan sim lagi dollar nda pila su ki dollar ka pisa pat kanang appreciate na kapor kanang depreciate na kapor te ka bah namar ka rupi kanang hiar ka dollar kanang kiu dan la de ka por basiu ka bah la de ka long term loan ro ka loan ta ka loan ni long thik kum haying jaka pa pin le tre le ta pin yo pam yo di pisim da ka loan ha ka por da la siu pat pin yo sa kan no kam tap shu ta ka state ni ka long thik kum long menta kata kini menta kimla le APE kino hikai ki de ban siu da ka internal revenue kimla namar apa pisim loan kimla pensiu ya ki no hikai kimla ban pensiu ya ki bateri hapo health kimla pensiu bat kumta ta ki bejencar ro menta di ki nong rep mar nong rep te kuski ai si po kror apo kila pen i social media handai ka tu pisal no kan lek no kan release ka ba apa
Bat kedebulan ko ba ong pi de tangi ki khat artli ki konstitusi badon ministers te ngatrai ba ki pai ba kin realize be tai tang ko kongres ki bala ban balance namar ba kala experience ko jo ko por ki briun de ki tre de ka mensim de ka mon somba amde de ki jing tiek te kini ki baro ki bru kla tuk palat ngaso ba kan sadoni ka jing sio jong kitu ki ba don hakabor ne ki bom don hakabor ndala de por election te ubadon hakabor pek i kumno ki ni kituk ki bro nani i ka cintuk menta kala palat hadu kata-kata ba teng bangale ci konstitusi ngam i ngal apoy bro ko India ngadang ban man kini si Bihar keleng-keleng i ba ki bro kituk baduk ne